Ka Pynthorumkhrah Parish ryngkat ki balang shnong ki la pynlong ïa ka jingïaid leh riewblei ha ka dohnud jingisynei jingblei mynta ka sngi Blei ka 11 tarik bnai Ïaïong ha ka shnong Ummir jong ka Sub District Mawpdang. Ha kaba ki paid Blei ki la leit ban ïoh bynta ban duwai ha ka jingïaid lynti kaba don 2 kilometer na surok bah Mawpdang sha ka ïingmane Ummir. Ka ïingmane Ummir ka dei ka ïingmane ba la ai nam kyrpang ha ka jingisynei jingblei jong ka Pynthorumkhrah Parish. Ha kaba ka parish ka ju pynlong man la u snem ïa ka jingisynei jingblei lyngba ka jingïaid pilgrim ha ka balang shnong Ummir, kaba dei ka jaka leh riewblei jong ka parish, namar ba kane ka shnong ka dei kaba la ai nam kyrpang ha ka ïingmane jingisynei jingblei. Kane ka jingleh riewblei kaba la sdang da ka jingduwai bad jingmane sakramen kaba lyngkot na Lad Ummir bad pynkut pat sha ïingmane shnong Ummir lyngba ka jingïaid lynti ban jam sha shiliang ka wah bah ban poi sha ka ïingmane. Ha ka jingïaid pilgrim ha ka jingisynei jingblei la sdang ïa ka duwai ka phirat da ka jingmane sakramen ba la ïalam da u Parish Priest Father Lawrence Nongkseh bad ka jingduwai ha u Mynsiem Bakhuid. Hadien kane la pynbud da ka jingïaid pilgrim bad ïa ka sakramen bakhuid la pynkit da ka kali ba la pynkhreh kyrpang ryngkat ki paid ba la ïaid lang da ka kjat ban bud ïa ka sakramen ryngkat ki jingduwai bad ka jingrwai. Ha ka jingduwai riewblei ha ka jingisynei jingblei baroh shi sngi la pynbud da ka Mass bakhuid ba la long kongsan da u Father Lawrence Nongkseh, Parish Priest ka Pynthorumkhrah, ryngkat u Father A L Jose. Ka pyrthei kaba mut aïu? Te ma nga ma phi bad ki briew ha satlak kane ka sla pyrthei, ym dei ïa kane ka pyrthei ka mariang, ka khyndew, ka shyiap, hooid ïa kane ruh U Blei u la ïeit. Na kata ka daw u la thaw ïa kine kiei kiei baroh khoit na ka bynta jong ngi ki khun jong u. Te ka balang ka la ai ha ngi haduh hynñiew taïew ban rakhe ïa kane ka taïew, ïa kane ka sngi khraw jong ka Paskha. Bad man ka sngi U Blei ka dei ka sngi Paskha na ka bynta jong ngi ki Khristan. Man ka sngi U Blei. Ha ka jutang barim ka sngi Saitjaiñ ka la long ka sngi Sabat. Ka sngi ha kaba ki briew ki leit sha ka temple ban ïashim bynta ha ka jingduwai bad ha ka jingpule ïa ka ktien jong U Blei. Mynta pat ynda U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei, ha kane ka jutang kaba thymmai, ha kane ka juk ba thymmai jong ngi, ïa ka Sabat la rakhe noh ha ka sngi nyngkong jong ka taïew kaba dei ka sngi U Blei, ka sngi jong ka jingmihpat jong U Jisu na ka jingïap. Ka jingkmen ka dei ïa ngi ki nongbud jong U Jisu. U Jisu u la wanrah ïa ngi ïa ka jingkmen lyngba ka jingshah shitom, ka jingshah ïap bad ka jingmihpat jong u. Ka jingmihpat jong u shisha ka la wanrah ïa ka jingkmen, ka jingim bathymmai ha ka pyrthei baroh. Ha ngi ki khun jong u, ki nongbud jong u, u la wanrah ïa ka jingkmen. Ki apostol ki la kmen haduh katta katta. Kim shym tieng ïano ïano shuh tang shu ïohi ba u Jisu u la mih biang na ka jingïap. Ki la kmen haduh ba ym don pyrthei shuh, kim lah set shuh ha lade. Ki la leit kylleng kylleng ban pynbna ïa kane ka khubor babha ba u Jisu u dei U Blei. U Jisu u dei u Khrist, u Khun jong U Blei, uba la wan sha kane ka pyrthei. U la leh shibun ki kam babha, ki kam phylla, kiba ma ngi ngi la sakhi. Ki apostol ki la kren da ka sur kaba jam, da ka jingshlur kaba khraw. Ngi la sakhi, ngi la ïohsngew ki jinghikai jong u. Ngi la sakhi ïa ki kam phylla kiba u la leh, bad mynta ngin leit ban pynbna kylleng kylleng ba ka pyrthei, ba u Jisu u dei u nongpynim jong ka pyrthei baroh kawei. Haduh ba mynta ngi la ïoh ha kane ka ri Khasi jong ngi ruh. Hangne ha ri Khasi jong ngi kumba 121 snem ka balang ka la poi hangne bad ngi la ïoh ïa kane ka jingaiei jong ka jinglong khun Blei jong ngi, ki nongbud jong U Trai Kynrad jong ngi u Jisu Khrist, uba la jop ïa ka jingïap. Bad ka khubor kaba ma ngi ngi sngew mynta ka sngi ka dei ka jingkmen jong ki apostol haba u Jisu u la paw hapdeng jong ki. Kaei ka khubor ba u Jisu u la ai ha ki mynta ha kane ka gospel? Ka jingsuk nga ai ha phi shi byrni. Mar mar uwei u apostol u la ïoh kem ïa kane ka jingai kaba heh jong u, ka jingsuk nga ai ha phi. Ha kane ka byrni jingsuk ka don lut ïa ka jinglong babha baroh. Ka jingsuk nga ai ha phi. Ka jingsuk nga ai ha phi. Ka jingsuk nga ai ha phi. Kiei kiei kiba don ha kato ka jingsuk? Ka jingkmen, ka jingjai jai, ka jingpahuh pahai, ka jingdap ka jingbiang, ka jingkoit ka jingkhiah, ka jingïabha ka jingïamiat, ka jingriewblei, baroh khoit kito ki jinglong babha ki don lut ha kane ka jingai bakhraw jong u Jisu kaba dei ka jingsuk.